Menta kahanyau tarik nok pra araja arpaulai. Kakasi Student Union kalara khe kalengkhu singklat kaba arpakhandai tali kisnam jong unong yalam barim ubabul en lingdo dak babu sentiu ha umat jong u hamalki. Nalor kinong yalam ka KSU ladon langru ki bahaying jong ubabul bat kiwei. U General Secretary ka KSU usamla Donald Thaba. Ulapan kan mau babun kisnong kidong khasi kilajan kalalong kisnong Nepali kum kamaulai mau prem nong mensong henrei deitat ka jinyakhun ubabul bakilah kalabyang kum kisnong khasi. Samla spandor lingkoi lepas tu samla nong thumai circle malki circle KSU sengkni Yang kasam kajong I kong hana lengdo kalau penmi ya wei ruslur jong ajak benriu uba bul lengdo kan penrap ya kata ngan ong ba kajak benriu hi borok kawe kasgo sarong bakala penmi ya uba bul en lengdo menen kasngi ni nakalyang ka media unit jong KSU kala penmi ijing tho ai balengkot sapang ka jinga lenti bat ka jingim bat kumjuru ka jinga khun ka jong ubabul bat idkhot jong KSU ha gitu kipor kiba mensua bat gidon gidur ru bagi lapak tengah labu apo ka WhatsApp status jonga ya kadur jong ubabul en lengdo rekat bat khenjat kan sa ijing tho bat ngasau kendet tret aba gidon ka to ningut ki rangba napo jala Assam ki badi ginokit kam jong ka all Assam Students Union kila komen mat kila ong ba kila tho ba he is a leader unmatched till today kau madu di unong yalam ba om dan balak menyenujur hadu menta ka pamut ba ka jinglan ladi ka jing IT bat kanam jong babul lengdo kamkut tang ha uput usam jong ka bri nyotrap henrei borok kawe kathan chatai lammingi ki thu bat ki kwa banlong kumu babul en lengdo bat borok kawe kari India bat borok kawe ke perthai kitip ke e ka ba ule babul hot ki babun ki bamdai na kajat menriu ke jongi ki kan tho lai project lai program ki kan no am tang yu babul enre borok ki no ngalam jong ki isu bat ya borok ki dekhot jong ki isu ki kan no pengilek don bor ikeno bangilong komunal ikeno bangilong research henry ngi ki badan hangni halak ajong khando ka siap ngitip ba kei ka bangi ngile kei ka bau babul ule ba somsi ba amde tanggi bamde khasi ki bakan tho ya ki nongelam jong ki isu ba ka ki isu hi borokoi henry kidon nalor ki nongsun jong ajak menriu kidon ki krun jong ajak menriu ki balalong kita ki nonglilam jong ajak menriu ki bala pendon kam ya ka jinglong jong ajak beriu ka jongi banya bisni banya wadong ban pet madang bi wei ki pendon kam lagi bagi sna lagi tagi khana lam ler man keno ki balai pujak ki lai pur gom ya ki nong yalam jong ki isu nadu ka body jong ba Michael CM ka body jong ba Paul kum ta ter ka body jong ba Daniel berhadu ka diga khlimat ka bamenta jing temu ka objektif ka jongki hi kamdei namar bagi snokia ya ka jack menriu lan bagi snokia ba ka KSU ka longgom kata ka ding penkiang ya kata ka development ne ya kata ka roy ka kiu henry ka jing temu ka jongki hi ka magiong aktian pariang kata pareng ka ulterior motif ka jongki ka dei bet bikin yo man penuhun ya kini ki menderi ki balathong ya ki da ki spa tangka nganong nya phi para do para Islam para dekat baidan hang ni ba ka KSU mantala sau pusan senam kala syakri ya gajak bendriu bat kampat judan ha ka khap ha kanu kanu ka khap jong ini ki sau pusan senam ba ka KSU kan syat kala lani kan kenran din
hak nak benta ka tau ba jong kari ba Jack Ben Riu lada de ba ki isu kalong kam taman shwa lada de bu babul lu bakla man shwa lada de bu ba Michael bakla man shwa lada de bu ba Banshan bakla man shwa ba Samuel ba Daniel ki bakla man shwa kamut ka ki isu kala do Jack hina du menu namar nganong ngaya pi lada de ba bakla ka ki isu man shwa ngaman shwa nganang kena ngamrat da join ki isu hi ban ma piru lada PE bagi nong elam ki bakla pimrat da join hi ka ki isu kay ki pelong yang i bangin rung ka ki isu kadau kalong namar bang yui bagi dei tang kajat ndri ko berit pat kabadan tang khasan lak hangne po sni perthai bat laker tawir yang i laker pelun yang i rigi jat ndri ki bahe pat ki badan da ki khat ndri krur ki basipo krur ki bah ndri krur ki balai krur berkam tar balada maki ki wantang sipawa hangni hapori jungi ngila ja lupa ngila dujak ngilalong kita ki minorities ban hakata kapor ngindu economical power ngindu ya kani kariti sensyar ke belaseng dolong swa manswa ngindu ya ke political power bat ngin syak tombor ngin syale bahe ke masyale kiwi ki Jack Ben Riu pat ke Mahajala Tripura bat Hajala Assam pelong ingi bandan ki isu balong jakal baja dingirit pat kat berit pat Henry kemensim ke jungi kalong ke berhem banyele nak benta kari baka Jack Ben Riu ban nganut ban ong hakmat jang pi baro ba hijukran ki Jack Ben Riu ki ong badai tang ki isu kabala shisha banyakun ya kata ke illegal immigration hawat nyimpala sispa nak sispa Henry nganong ye pi ba ka jingale lani kata movement lani kata revolution kamdei ka bekut tang hapok sisngi 4 judat kata ka jingyale ka jingaki ka revolution ka batang sisngi lani watang sisna merwa pindap lada pipet ke jingaki jungi naga mentagi ong kadai the longest arm revolution hapok ka perthai ha ka jingaki ka jongki kalakot lajan ya ka nyopo proposal but nganong yepi bagi beliau ki ong ba ki isu lanu rukam laksu banyo ijing dawa Henry nganong yepi tumbang alakar menne bagi revolution kamde tang sisiar sngi Henry ke revolution kala abad beteng ru dagi spa snam mat kumnu pada banyai penne bakata ka jing yakun ke revolution kan ne dagi spa snam kata ka syong hanga hapi iwei bangin dan kata ke integrity kata ke principle ke discipline berkata ka jinglan na dia ka jing slur bengin yang banyakun banyadai gari baga Jack Ben Riu ijing tunjo ki bahar rukam giwan ila wan da ka jing tombor da ka jing kem da ka jing bom jing tie di gi bor jong kaan ila wan ro da ka jing kentho da ka jing sha berbi hagi wei pat kemangong hagi krun Henry nganong epi hapedeng kita gi baro la da da ka bormet la ne da ka bor jabing hakatmahi ngimde ban liam ngimde ban kenran pendem tudong nrengi de ban yang rang ba bangnya kun do yap do im ben tumbalale uba bul en lengdo uba nong pi ba kapor ba ki persa ya ki karne pali hausam ka kendai spa prapunyo berkajingi ki persa banwan ra ya kalentiral hangni hajala jingi hausam ka kendai spa prapukundai uba bul en lengdo ulasa torsor ulasa bom ulasa tit hagi babon rukam ulah sapen sitom ulah sapen saja hagi bor kaan hatat hadu bakamet jengu kala krau bakamet jengu kamla syu pan kerda ulah im hagi jing im ka bajenjar Henry sngoy namar ka ka baulale pada kalawara ka jing sngan jong gari baka Jack Ben Riu sibon teli ki slong kasi ki belande pan kala ki slong nepali kum ki slong maulai mau pram menom song kadai lengba ka jing kun ka jongu menswa ka riboi ka ha opo ka east kas hills bet kitip kum ka riboi subdivision but kini ki poi kila dawa ban pan kala kerteng no ka ta riboi subdivision saka gorkha subdivision but kini kilong ki ki ba ha ka tu por ki nongelam jong ki isu jong babul en lengdo ba herlam bokwar berkumta ter kimla ban syak bat ki haban mi madan ban yakun borok sistem nanter hadu bagi office ki school borok sistem ki khang tak hadu bagi ni ki menderi ki haban pet bak napo kabri jong unyong terap kentang yawai para samla tuai ba kumgi para dok para snam Kibadan kata kajing ikli kajing iya Jack Ben Riu beginem kelat dalilai ru'yam beginyai pertu i beginyai but iki mati kibagi ni ginong yalam kiba menswa ki jongi kilap le na ka benta ka pha ka miat ka jongi kembolong samla erik ban lada jen lada de pamdan ubabul lengdo kamut
Hak ni kasing ngin miot pelong yang program Henry kindan digiwai pat gejek bendri giban yang giban pelong program giban pelong hartal giban pelong meeting hak keleng kasor selong dari ka kamram gojongi begini itu iwai piwai compare nada ka sorkar kami itu compare nada ka sorkar ka kentho Henry lada batba lada ki pardo prasna moro ki thu ki kan mau kamut gejek bendri gojongi kamde gejek bendri bayap bat kade gejek bendri ko bayem bat kade gejek bendri ru ko bayakun lani kata ka marshal ries tang lani ki kentien